khublei bi bro ki perlog ki baju views pat ki baju share ya kini ki video ki bangaju upload baju pelat nak ni ka YouTube channel ke bang iakitei PS link do te perlog ni ka por ki don hang ni steng nanti bangin lek bat kini ki kenhun ki nongnya arsaka ki banan po ka jela jongi bat nang po ka ni ka rikasi jenti jongi ha ka baki don ya ka bentai ka ban le ban ne ka ban not sniang ha ka ni ka imlang ka salang jongi ha ka ba menta ka si ka dei ka si ha ka ba kin IT ya ka wei ka jing ai sau ba nak beta ka wei ka long ying le se kan ni kan long ka jing ku ka ba krau nam ta ka te ka long ying ka ba yo pediang ya ka ni ka jing ai sau ba na ka ni ka kenhun te ni pediang sau ba pi bro sa sin pat bat ni khot ni wer pi ba pin yep ya sha sipor bangin ya pej hadu bakut jong ka ni ka video ha ka bangin wan ra la ngin pedi ya pi nadu menta ka klimat hadu ban poi se ketika Pynshna yang nak iing bat kumjuro ulah dekat ya kelintiang jongi kapungiwan lagi jongi sinong balik jongi jaga bat ulah pengpusuk yang i ha kene jaga kemie kembang koi menta ingkong ngasngoban tumpau kecing sungu bat priang burom ya irang bat sinong iba ilang harjana bila dekat hakene kapur bat kumjuro ya yosi jongi pada yosi jong kemairang bila pelacur kenang nagam tapannya don rekat hangi bat kumjuro ya pi baro ki membar jongi jong katuba baru nagi parasnong nangne kapapiadon rekat hakene kapur nagam taban Pynshna lang yang i kum keseng hakene ka program keberit kebelong ke program ban IT Sngewbha ya kene ke ying jong ikong simar kharlai kabak ni kum keseng i ai Sngewbha i nado kemensim te hakene ke por shwaba niya shaphang ya kene ke program jongi wasngoban khot i poster lam i badai i nong yalam jongi na kesendra bodi banbo kendiak haki jing duai boy. When I am down and oh my soul so weary, when trouble comes and my heart burden be, and I am still and wait here in this silence until you come and wait a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Kalau bisa penting. Oh, yang tentang lah ya. Toh, ini yang lakukan buat misi merkis nanti. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. You raise me up.
Perlok baru mentang idon hang ni hapo senong lendok maram kebadon hapo jan mairang te ngidon hang ni bat ki ni kenhun nya arsyaka jong kan ka jela Meghalaya bat hang ni hapo ri kasi jan tie jongi te ha ka ba ki don ya ka benta ban ai Sngewbha ya kan ka ying ha ki long ying ki ba don kam sha kata ka jing yarap te kalong sha ka singi ka bajob ha ka ba kila yo ban pendap ya ki bun teli ki program ha ka ba kila yo ru ban IT ya usabi jong ka ying ha ka ba kan ka long ying kila yo ban simti te mentang adon hang ni bat ki badi presiden jong ka is kasihil jong kan ka kenhun bat rengkat bat ini general secretary jong kan ka central budi jong ka TULBA te ngakwa kintin arkentin ya ka ba ngan yo snau na i general secretary ka ai ka ba idon lani ka ai ba idon ban Pynshna ha ka ban desi ban long ka message na banta ki wei pat ki kenhun lani ki wei pat ki rushmet lani ki badon ya ka mensim komba kila le ha ka ni ka por khna makan long ka nuksa nam ta jong ki wei pat lyngkot ngi ngapan pau ke jing sungu kham tam e khublei mula don rengkat ya kaseng ke jongi kaseng TULBA hadu kan klimat ka pamenta hadu bangilala shisha ban job ya ka thong ha ka pa kaseng kalala ban ai ya kan ke ying ya ka wei kalong ying hang ni ha po lengdo maram hajan jong kan ke sinong ban ther hang ni harum mairang ka dei sha kalong ying ka paduk shisha sha habangi pej bat ngwan sorbe habang yo iya ka tu ka ying ka barim kat nongi pang kamensim bakum ki paradok parasnam ki jongi kidang don kum ki ki ying ki badok shisha ten re musngo ban aingu yo blei ya ka e ka baula pli ka lat ka lenti yang kum ka seng hadu bangi lala ban Pynshna ya ka ying ban ngilala ru ban IT ya ka ying re ka seng jongi kalong tang ka seng ka baret ka seng ka bomdon na kino ki jing yo rei ka debe tang ka seng ka batrei nadu kamensim bat ka batrei na ka met ka ba ka jing yo jing sepro kalong be na ka jinglot na lade rei ngasngo ban ai khublei ro ya kito ki badon kamensim ya ki ba ki layarap lem kat bala ala ibor tenga karpat ro la don kino ki brue ki badon ya kata kamensim bangi ngini mi lang sakmat bangin pelong ya kalawei jong ka jaj ban riu jongi bakan don ya kata ka mensim ban i ya ki prabriu ban i ban don rekat lem ya ki baduk basem jenjar shem lanot kaweiru ngi penmi ya ka kalendar hakane ka senem ka pementa da ka seng te kania ka kalendar kalong kum kawei na kalat ban penmi pisalane ban penmi fon na ka benta ban le synei ya ki bajenja ya ki baduk ban ki besem lanot tenga kerpat ban ngakot ya kito ki beyo i ya kane ka kam ka jongi bakin Sngewbha ban ya thitlem ya kane ka kalendar ka ba penmi da ka seng ya kane ka kalendar ka dor ka bangidi kalong shispa tingka kino ki badon kam kila ban kontak yangi lane kila ban wan ya kendo yanga kum u secretary jong ka seng TULBA hang tei hapo sinot kompleks khublei shibun te khublei shibun ni kita ki kentin ki ba na i general secretary jong ka TULBA te perlok baru pila yo Sngewbha na kaliang jong ka seng TULBA ki don ni kata ka kalendar ki ba ki penmi kan long kom si benta ka lat ban penmi pisa na benta ka phone jong ka seng khnang bakin plilat su na benta ka seng ban le ki weipat ki kam synei haki babun hang ni hapo ka ri khasi jantie jongi bat kom juru hang ni hapo ka jela jongi khublei shibun.